Halo perlok jonga kan ke por ke bamtangan ke blai pi wi pe wi lengba jong kan ke YouTube channel ke jonga filon bot ngah kan ke por ke bamenta lengba jong kan ke minit ka bakata ka ba pipet pi ngap bat yakin ke video ke jonga bat kan ke phang ka bangau ra ya pi ka long ba syapang kaji sha le beng kaji sha ban beng jong ki bru khasi ke jongi na ka por kam dai shu ka sin ka banangkong haba ki BSF na ka por ki tur bat ki shok ki dat bat ki jingle ki jungki ki live page live kom hapo kan ke jala ka jungi labu kerpang ya ki CRPF ya ki BSF hagi khaput Bangladesh bat Meghalaya ka jungi ban pej ban parman na banta ka duty ka jungki na banta ka imlang ka salang na banta ka kari bat karaj bat ka jat bendriu ka jungi boro kawai ka phang ka jungki kalong dei baga sorkar ka kala thungkam yaki kala bukam yaki ban syo bandat lane ban siat lane ban penlek penma yaki nongbala lane yaki snong ki bodon ha ki kaput ngiba baki jingle donbor jongi ki BSF na kapor sakapor yaki prajat ki yaki prado yaki prasnam ka jungi kam desu kasin ka banengkong kane kala satwan ja na kapor sakapor tena kalyang ka jonga ngaru ngadap ta kamsim ka bas ngausi bat ka bas ngokthang hadu kata kata ban mangi ki khasi ki besyong hapo jongen ka jela ka jongi ngim dondor shu hakmat jongki dikhar kiba don ha kabor kani ka jingsha yurot ka jongi na kapor sakapor ladangi phai sakino kino ki phang ladangi phai sakino kino ki snong ki thau bilna ki bordar khaput ki jongi bat ki briu khasi ke jungi ki mat ki jinge na kapor sakapor kumta lada long ka bala nga kerpat na kalyang ka jonga saka sarkar ka badai khmi na banta ki security border force kahap ban parman kahap ban pej kahap ban leno daga wei pat kalat namar ba nakapor sakapor kawan banja hapo ka jela ka ba ka jongi hakajisha mangi ki khasi ngilong kum kita ki singdo ka ba ukseu ibang ya ka singdo ngilong kumta ngilong ka singdo hakmat jong kini ki CRP kiba bun ki CRP kini ki dikhar kiba bun ki CRP kini ki mendar namar kata kadau bunsin kisim kabu yangi khasi nagadau ka bangila jamthan nagaliang ga jonga nga kentu ya ka bor ya ka sorkar nga kerpat jur nagaliang ga jonga baka sorkar ka hap ban weng mardor ya kitigi BSF haga jaka jongki dikhar BSF bu no da ki khasi namarba prakasi kadon ka jinga per ngangi scam ya kata kadon ka jinga per namarba perdo prasnam kadon ka jingmap bat kadon ru ka jingle ba namar kata kadau namarba katya menta ki briu ki besong ha kaput hapo juga ke jela ka ba ik ka jungi saudong saukun jong ka jela kaput Meghalaya jungi ki briu jungi ki mat jenjar na kapor sekapor namar kata kadau nagaliang ka jonga ngan pernam jur ya kini ki jat transnam ya kini ki briu ki ba transnam siteng mit siteng senya ki lek ban lusha kum ki siteng kai khau ha ying jongki briu jongki basa hapo joni ka bri unyok trop jongi te kadai ka por yangi ki paiba ka bangin ya lum yalang banyalong ban ya teli ka wei bamnom ailak kum kiri ki briu transnam ngala banong ha kini ka por ka bamenta namar kata kadau nga kentu ken pam iki babun ki balang lana POI lana pilap na kum kini ki briu banse bangiru ngihap hiban yata yala ki briu ki bangisong hapo kapot jongi namar kata kadau nga kentu ya ka sarkar ka badai khmi namata ki BSF sobha ban chaino gitu aino da ki briu khasi ke jongi namarba ngi na kapor sa kapor hap hagi kaput hagi khar bangla ki penlaj namar ba kidai ki dikhar kidai ki prajat ki joki yangi ki khasi pat
gimyo syu ngis irmsim gimyo syu ban leksuk wansuk lah haga permit haga por kabangitya ngidam wat haying ngastemro de namar kata kadau kum gini ki briu habban weng yaki habban bono daki kasi kata kadike jingkerpat gijong hakan ke por ka pemerintah